Shubor nakaslem jong unong san hima. Kinong yalam kaknam henne ka janmet kilalet banya kendu ya kinong trei ki batre hasketiriat ki bala syabe kamno. Habaya kren bar kinong thok kubor nakaliang uba Thomas Pesa ulo ang ban nakaliang kaseng kawan bandan bentalang bad ban ai ka jingker shan ki ha kani ka jingki. Ulo ang bakani ka jing syaweng kam ka jongki ki bala trei da ki pho pho snem bad kani kam dei ka kenhun ka baningkong banyaki ya ki bala syabe kam da ki babun ki kenhun ki layaki hadien baki syabe kam no wat hadien baki la ai ka jing syakri ka bada ki pho snem kani kam dei ka jing bakla ka jongki ulo ang bakat kum ka jing sothu ki la weng yaki banthung da ki weipat ka SAD kadang don kam ya ka kam ka jongki Henry ki le ya ka ne banthung da ki bathamai Ula benrap da ka baong ba upenyat ya kani ladawat nakatanat SAD ka lok ki khun bat ki bahayeng hasemru kintre kumnu kata kan no silyang kani kam yahap ula ong bun ki babu jingkeli ba ki latip ba ka dei ka kam casual Henry tang kani ka wei lada ka sarkar ka khot thum kam watla ka dei ka post casual ru baro kin thep kinom perkhat la kin shabe ru baro kin thep wat ki tu ki bathung ru maki ru kin thep Ulo ang bakani kadai ka jing bamla jong ka sarkar ban pinbyang ya ki recruitment policy ka sarkar ka khot iki bat ki latre de ki bon snam lada ong shipor ki de ban batai shai ken shushu laben rap da ka baong baka sarkar ka de ban perkhat iki namar ki la ai ka jing shakri ya ka da ki pho pho snam jong yiru kong kaseng adin bangila yo jingtip bagini ki paradok personal ki la dan hone pamaran malki banyak ki ang tara jing sabe kam go jongki ko mangila yo il bakila ko bon ngilawan ban ya selok bagi ban amin sim niki te adin pada nindala yo ya kana bat ki ni tip ba ki dei gitre boka SAD department bat kidan ko balai pau tam lai pu duna kila syaweng no yang ne kam go jongki bala dan gila tre la suppose nam dan suppose nam tam dan suppose nam duna abangi iya kini ka jingjia kuat ban perkamau ya kipai basun sal kani kam de ka kenhun ka benengkong kaman mi syakmat banyaki namar bagila syabe kam laki babun tili ki kenhun ki lawan kum de banyaki ban penpau bata ka saudio ba ka sokar ka be no iki hadin baki la syakri ka sokar sipus nam kharas nam pras nam terter to menta ngida sngap ikan ki issue joki hoit ki dei ki ba kinok casual temporary kamdan ka jing scam wat la da kila trish post namru te hende ka jing kali kami manu ba bakla kini ki batri temporary ki bala syakri ya sarkar si post nam kharas nam post nam dunas post nam tam ne bakla ka government ka point ka benengkong ga kembang i sothu mangi la wengkam ya kini ban accommodate ya ki wei pada ki bandung thamai kabamut ya ka service jongki dang don kam ka SAD department ka don kam ya ka service jongki sweeper ki chokidar don kam Henry ke ek bakile ki weng no ikini ki barem ban thep no iki bathamai ban punchisai gani uba penya ikini lar filek wat nang tina po SAD department kalau ki khod bahing bahasa mru kitrai ta komno katakan kan long no silang no pi kalau ka pamiham te kawai ka ba let's say ka ba bun ba ki bo jingkli ka de kawai kam tam pai ba sunun sa wong na ki aktif te ki de battery casual ki sa syabe no hengan bu tang ini we jingkli kan oi ya ki perdok persam jongi lada menta ka kenti lada ka sarkar ka khot ban rungkam yanu ru ha ka post casual baro kin apply kan oi pi kinun perkhat ra kan syabe adin si pov nem dela no syabe kim perkhat maka jing hiran kata kayo kami ojang berjala baro kita apply wat gi bathum gi bakdok ti makir kin apply kan ipe te ya kan ka proses baro bawan rak kini ci ram manu ba bakla kata ka udak cik be ba hak jing sotu ko jongi kade ka failure jong ka recruitment procedure jong government hak por ba kini ba yaki ang nile sia ka por ba kinang kham khanna kham samla kila wantri ke sarkar ka khot iki ban wantri ka trat sarkar hakata ka post casual ne temporary kar badai kila trish pras nem shipos nem tam kila ayai kata ka sekri ka joki te habi yung temporary di ban define king kamot yu shipor ong na lai banai sisnem to dang biang
si Fosnem kamu tu tak temporary post si Fosnem. Tonton jumut kan. Ku mangila lam mangilai. Lembaki RTI ki babon. La bon teligi senam. Ki post sarkar. La song thai way regular employee. Na kanong no sarkar katu ka post ko song thai no. Kaja no to ka post kim juk advertisement show. But kile ko no sarkar ka tap da kini ki temporary pada. Pi ka tap kini temporary pada. But ong ku bang ong am le. Haka jing heran ong pi da yo barok ba apply lun. Dia ngai ingat sutu ba ka dei ka failure jong ka recruitment procedure jong sarkar hi. Nakalinga jongi ko adban pa ngani. Lara ka sarkar ka don kita ka jing tu ban beno ya kinu ginong tre hadis post tem ka balai fi ai company no ko. What I can like di ko dong hayo belar ni katai. Mentah ka jing ka di kai pi. Hadin bakil adon arut kikon laingut kikon ka jingkit ka la kya pi be no to ko. Tekani kalong ka mamihap nomar ka ka jiso thu ko jongi mas ka gani. Ka an ka ba klan tam ka perthai bro ko ka jing ka an jong ka jing te para beri so kata. Bah kamdon ka an ka baklan ban ni kata. Takadaw yekini ba ka sarkar ka dehi mat perkhat. Haba kila syakrite bono si kata. Te kumbangilap lemba ka jinga kerem ki ba ka sarkar ka weng yeki halo ka weng nongrem bamdon pisah. Ba ka finance department kamdon pisah syu. Tega boy we jingkali jen ba ka sarkar kanum pelut put ka pisah jong pa haki festival iba bon atrai kini kinum syabe kam. Bakim don kami baniki ang ni. Dia mentah ka priority jong government pi ni hap susu. Ka sarkar ka simkiai kene. Ka simkiai ki festival. Daki ho klur pelut ki festival. Mentai kini ki kendet lai pungut duna ki beli laweng no. Nakaliang jong ngiwan nakata ka mensim orang parabri. Aji kesan pi long hap bai banal aji kesan. Tel ladang ngi mai aji kesan ni kum kata ka kan mentoi yu. Kam na jumut yu. Dia nak tak tahu kecil pat dengan yang ngajongi ya ka sarkar hi bahkan persang ban buat kilat kilenti kono ban pensengap ya ka jisokhya jong kini marung bangan ong bidang solusi ki statistik si ogani ki ba syabe kam ni em ki ba bontam ni hame halia nakapor syabe gitu teng kini lah syabe kam kami hap te nak tak daun kumbang ila dawan nak nadu senam balam kam sua baka sarkar di bon wanra no ya ka employment policy ka wai wanra ya ka employment policy ka ba syai ka ba ha kadang ba kini ki jingja kinum jia syu no ba kam bat ki ba kilo ki bro ki ba tre ka kimdon kam ban wan ya ki no kum ni te ka ni no pi kajing trat kajing duna kajing bakala la kalian kajong sarkar baka sarkar kamla ban bansu safety em kini temporary te nginle ko no em kamla bansu long normal ban kren kita kinting bansu sting ba kajing mut mla ra nomor kadi makai bakal ban ai kam nata orang pi kadi recruitment procedure jong sarkar ban kijing bakalam de LCD ba bodo no pingana boy jing kali yo ba bakin sung ban pusan menolak julam ba la jukhat advertisement di kipus ki balai assembly menolak juga menjudan bahkan advertisement di kipus di balai hati assembly kibro jono ki basong the kibro jogi long han judang itip dia kata dan kam syuk pan pinsai pa baru tem yung itip bat ka sarkar kata habia bon department kile kum ta kada kawan kan kehiran kum ni tadau don kam ba ka sarkar kum wan suban biang wan rakno ka employment policy ka basai kedar kadang ba kandon kita kalinti ke bakhoi kalinti ke basuba ba ginya tap kam kentang ya wai na ngasau thu i ko mo ong hang ni ka juk ba ya kedu kam ni susi banyak sio ba ka jing tap kam sarkar don teng ki long hain ndong kapus apply ke ni kapus lingin tap pi hang ta ma ki boduk ki jinjar lem no habsak ing te habia lek biam monum lai te don pada ki ong temporary na kumno na te ki jubak kumno ki room satang ka clear sa scam pi hadian kan hari sepuluh ka clear isa mat no macing dia kata daw ni nang lengan jongi kelem jengar tiang ka failure juga sarkar bat ka sarkar ka di ban rectify kani don kam mani kendo nomar ya persang mani kendo mentaki ong don session kani kata ki daw ibon te mele nomar nang ni sekhmat akalong kom ni nyapti ya barok kon thukam te po LCD natang ni saya lap kai balai yo tang ki brio jong tau bare in charge ki balai ki lok jong ki khon ki jong yo bahing masam yo balai ki ni cha ba
te kani kami hap na kali jong ma jong ni ka jing ki ba kini kendu ya minister le kendu pan yo kadang kalinti ba habukut ipa deng on ki karai ka jong ki ba ka ik ka senjam ki ba kinsim nang ne sakmat na kali jong ni wan ai min sim ki bang khwi inti ba kani ka jing ut ka jing nam ka jing so si ka jong ki kan ja na kan kut na kai Mesti ngam bakala saus di tam ke lai ki la dan ke mali so kia la di bandra ku ga 0 hour habok assembly banya tai banya thiri kani ka benta jong kini ki bala sabe no nang tin po sekretariat di hendai ka bang ku mengaban ngaman de ba kamit kalau ngabakrian bat ki kambon ki long kami di ngin kwa ba kan dong ga sakta pada ko alo ka ko kia di suai jumut tang na mentaka jing ba ka jong ki ba lesi kapor bandang ya ki karang don naman ba ko mapaw hi menta session kini postim don basngap dai ki num don bawan don basngap dai ya kani ka jing ya ki ka joki yo lesi ka penduk nong ya ki kumba kawi ka bentaru ba hang ni ki hapsiu ya ka bai pendon kam kini ka jaka di kidai ki bala sabe kam ki bam yo tulap syu ya ban sakani ka jing hapan siu ya ki jenglut jeng siap kan kata isibun ya ki baduk bisa jata kata bapi iri tai jumut dengan jung ide habakut rai ka ka joki ngi boram ba ya rai ka joki bad habakidon ban ya ki te ngiru idon la sinda joki ban ai min sim la ka ki